Haga jingle kai SAF Championship peringkat Pakistan Persia ya ke Kuwait. Haba pai syaka ke jingle kai ke Kuwait kalala ban pelim ya ke Pakistan da sau lanot. Haga weipat ke jingle kai ke India Persia ya ke Nepal. Haba pai syaka ke jingle kai haga kella step baro ardeli ki kenun ki klemla ban khijar. Badai haga kelamit kata haga minit ke bahan riu peway ka India ka layo ban tep ya ka gol ka baningkong lengbau kapten Jongka Sunil Chhetri. Batang hadin kendai minit kata haga minit ke bahan nyau pew ka India ka layo biang ban tep ya ka gol ka baar lengbau Mahesh Singh. Badai leng bagi ki ar gol ka India ka lala ban pelim ya ka Nepal da ar lanot. Haga jingle kai MLS ka Philadelphia Persia ke Inter Miami ka bderu ka klub bau Messi uya so thamai. Haba pai syaka ka jingle kai ka Philadelphia kalayo ban pen khijar ningkong tang haga minit ka bakhatsan leng bau Glasnes. Bad haga minit ka ba live kundai ka Philadelphia kalayo biang ban tep ka gol ka ba ar leng bau Karensa. Batshwa ban kut ka kela step kata ka minit ka basau peusan plus sau ka Philadelphia ka layo ban tep ya ka gol ka balai lengbau Fletch. Bad haga kela minit ka Inter Miami ka layo ban tep ya ka gol ka beningkong lengbau Taylor haga minit ka basan peu. Henry haga minit ka ban riu peu pra ka Philadelphia ka layo biang ban tep ya ka gol ka basau lengba ka ungol. Bad hadu bukut ka jingle kai ka Inter Miami ka badai ka klub ka ba Lionel Messi wan bane so thamai kalamat biang ya ka namrem ka ba khatlai nagi khat pratli ki jingle kai ki jongka ban ka don shatrai du jong ka mi ya khen pon Henry ki nong kasian jong ka ne klub ki khmi lenti ka jing sedang mi manan jong Lionel Messi ha ka ar phuai tarik jong manai Julai kan khor ya ka nam jom.